Parlok haswa bangin poi kam sekamat jong kaneka video. Tonginya sengap shua ya kaneka kubor kendian. UMLA jong not Shillong constituency ba Edelbat Nongrum lapan pa uji saukia halor ki babon ki jinduna haka Meghalaya House kabadan ha Belur. Ulang ba ka Meghalaya House ha Belur kadai ba Ajin Shakri ya ginong shong ka jela ki balait ban syak sumar om ye kitu ki balait kai sngobha. Kumta hadin baloyo i babon ki jinduna la terwa syaka sarkar bon no senyang no sanpolak tengka ban snapan bha yakane ka Meghalaya House. Ba dia kata ka sanpolak unot nakabaha jong not Shillong constituency ko MLA yo klur siteng hak sisnem habakran lor kani ba idul ba long ba umde tong MLA jong not Shillong constituency ndre hapan pe ibo bun ki jingtuna hak jelahi barak we Haswa bangan pule ya kijing sngeo bat kijing penpau jong kipat ba halor kajing don jing tumu jong ibarit adelbet ban aisan peulak syaka sorkar na banta ban pinbiang ya kijing duna ka Meghalaya House kabodon havelor kaban kong hinga ko abnong pitip nem tang hapo ka jela jong la jong ru dang don bun pha ki PHC ki CHC ki badang duna ki dawai dashin wat hadu mantang hidang don ki PHC ki baklem don wat ya ki doktor ru nang ta kabar lada pikwa bakari kan kiu bat lada pide sisya uba iet ya ka jaj benreu sngeu pha phai khamat shwa nengkong syaki baduk pitip nem baka jela jongi kadai ka wei na ki jela ki baduk tam hangne hapo kari India ka jongi ki baduk tang banlek sumar haki hospital private ki badon tang hangne hapo ka jela jongiru ki meyolat ban pha sumar lej syaki hospital sorkaru dap tang de kijing bombit bombyang suda nganget baki baduk dalile ki meyolat ban lej pha sumar shavelor pidon kam ban phai khamat syaki baduk lada pidei unong ilam ubastat bat uba syempang nganget pin sngeu thu ya ka ka ba ngi ki paj ba ngi kren nangta kabalai bat ka bakadu hoj kajing tumu jing pi kadei ka badai tang ba sngeu pha ban budin shwa ya ki jingduna hangne hapo ka jela ka jongi bat penbiang shwa ya ki jingduna bat ki jingdon kam hangne hapo ka jela ka jongi khnang ba ki baduk ki bakirdu kin khamsuk haba ki pang ki sitom bat banlej aji ngarap sate sepo velor ban penbiang ya kita ki jaka sa jaka syong kamdei ka kamram ka jongpi kadei ka kamram jong ka sarkar nganget hiru bawat ka konstituensi jong piru 100% kampat biang ha ke development hitip neem baka jela ke jungi kan saduksa kumne si kumne kadau kadei ka jingle silang khamat jong ka sarkar naka wei ka por syaka wei ka por kum ba pipilong ba pimdei tang UMLA tang jong ka wei ka constituency bat pidon ye ka mensim ban ya ba ban ya kitlem lane ban ya pej ye ki jingduna haboro jong ka jela ka jongi kane ka jing tumu ka ba pidon nang ta kane ka jinglong ka ba pidon kade ka biang na ka biang tam hadu kata-kata henry ngakwa ban biang sa sisin tang bangi kerpat ipi ya kini kiwe dang bon ba ki riu kente ki baduk ki barangli ki bamdon wat ya ka ying ka semru te lada kane ka san paulak ka jongpi pi phai khamat hangne hapo ka jela ka jongi ban kner ya kane ka san paulak ka jongpi syaki longyeng ki baduk ki bompat don ka ying ka sem kabamut ba lada pi phai sisa syaki kabamut ba san paul teli ki ying kilayo ken ya kata ke jingkerku te hato habrang don kum kita ki paradok ki parasnam ki badang don kam ya ke jingerap nakaliang jong ka sarkar bat kane ka de hiru ka kamram jong ka sarkar om de ka kamram jongno re jongno bat ka de hiru ka kamram ke jongpi ba pindon ya ke jingkit kli na banta ka jingya bit ya beng lang hapo jong kane ka jela ka ba ke jongi bat kane ka jingkren kam de ka jingken tho ya no reno henry kadai tang ka jing penpau bat ka jing kentu bat ka jing ai jing mot kublai sibun